Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ya kamet jong uhe officer uba phasi yelade ubala tip kerteng kum UN loikam lara no shayin sa jong u hajan ledekin college hadin bala pendap ya ka post mortem une uhe officer ude ne ka Indian Forest Service bat uba trei ha Meghalaya uba henne ka step ula de khat ilaka jong ga jingim da ka ba phasi hayin sa jong u loikam ubaladon kumba Sunpost Nam Karta ulalong u Chief Conservator of Forest jong ka sarkar Meghalaya hadu kasngi ba khadu katkum ka jingyo jingtep naki bahaying jong ne u officer kilaya thu baya kamet ba phasi lala phakapor nyo baje men step hadin bakalok kalawan ban bu school ka we ka khun kan thei ka badang khandai Nam Karta lalapat ba ula sedin nyilade ha utlai phasi ha ka yeng babu ka kali ka badon marsenda bat ka yeng sa Ai ai cho cái tàu chậm khăng bạ hỏi cho ai đó tàu quan cái này kelan no con đường set. Đó là đặt